kabanangkong kabangi semjinge kum kinong rep kadai kabangin supply kini ki kum kini ki short ki chep ki bangai mo bangin long bangin kajaka kabangin diru nimdan taro kalong kaba tamai kaba nang peteng kini ka curfew ru kala long ka semjinge kaba crown hak jing taipan di kini ki marap ini te kalong kumta king nging nangshu banle kumno ro kamat minta kamat kala syem jinge hakin yang ini supply na de bani dira ikini marbo umdon cakap umdon ba sim umdon ba thiet ka rep karyang bat unong rep udehi ubut lum jongkari bakajai benreu bon nangi ha ka jingkyu stat ka nang ka start ka roi ka par himju khen kor shu ya ka ne ka kam rep kamryang ingi jusaki bawat ye ki jaka rep ki basaiso ki bakanthop ye ki panthor ka ba ki langkha ki risai ngi ju pandu no ye ki da ka pandap khando bat te ye ki yeng ki sem ki bala ban kamai pisa no kot kumta bon na ki jaka rep kelas dang bandu no kadang mi ki singi Henry habajia ka nemsniu kum ha ka ne kapor ngi sakhi shisha ya ka jingkerdu ka bam kasa namar ngi haban shania ya ukhau ka ba badi ki jhor ki jehep ki bawan na rithor khar teng wat haba ki nong rep jongi ki la ban penmi e ki mar kum ki so ki jhor bat ki we de ka shem jing e ban penya yew ye ki ha ka jing ye tengkhu bat ka yew ki dekhar na rithor namar ka jing di tat dor jongki ka ba panlong pat ki jhor jongki nong rep jongi kin shu pu ot e no na ka jing bom la ban penya yew ye ki hakum kane kapor ka jingjia jong ka nemsneu ba ka jingjanjar u president barangba jong ka sengnong rep rikhasi ba jaintia uba commander sangpliang ulawan ban hiar hidalade shathem ribhoy ban yakendu ikinong rep ban lab ikijing e jongki kumjuro ban yarap ban penpoi yaki mar rep shaki yew ki hat namar kinong rep hidalade kimla shu ban shalan iki mar rep ha ka jing panjari ka sarkar ya ka curfew ban yada na ka klam kabala sare ka ne ka pertei ha ka ne ka por hadin ba kadika curfew kala nangi peteng kila don sibun kinong rep kibapun nadu kinong rep so sau nong rep Brisbane nong rep terso kinong rep salat paro khai ki fun baki ong mla shu ban penya yew tanang leng jungi kum kaseng ila ye keren bat ka department agriculture ila sim ye ka curfew pass na po ka DC tingila don ketuk ni kali ban penyan ten rei ngimla pada ban simlut ban lumlut yew ne mar kinong rep kat bala hi ngila persyang ban lum ban lang yew mar jo kinong rep ki badan hab ka deng ka jingdu nong mentang idon hangne ka per uni u Brisbane reki don ru kum uturso e kisule kech lia e kum tu nadong sedong uso saw te ngi kwa ban kerpat kenya ka sokar bala dalong ka bala ban ai ban pli man ka sngi ye kini kidukan jor tingin sabut iken ye kita ki kendon bala bo kum ba pli ki dukan farmasi ai kenang ban ngi ne leng jo ka sengin la ban lej ai ha kitu kidukan namar menta bangin lej di kutia nak leng jo ka seng ka e yengi dan rela daki sya ban pli tu kidukan dukan retail mah hasilong ba fer teneleng jungi kumukseng ni kloy ngilong ready ban wan sim ban li ai haki kadang bakin kini kimarep kinom sep ai shalom syawa ke te hakani ka jingwan ju pisha riboi district ke ba PUE ke jing e jong kini ki bai ba ki barep hang pi ke jing e menta kalong ne ka bakong san hi ke jing e kalong ka jing yak tngan namar menta ki dong rep em ki babun ki dadi ujur ki le cheyo syahat ki di jur ki ban thit khaw menta tang ka pisar ukim don shu kamdon ka saving kan kumbalong ki wei kinong tri sarkar lan ki wei kinong kontraktor lan kini kita kinong rep ki shani abej damit le di da step le di jamit wan rakhaw te menta kalong ka jing e teneleng jungi kum ka seng ila kenturu ika sarkar ba kadiban ai khawlem ye kini ki pajba ki bomdon kat rishon ro mar la da pi waram kana khaw pisam don nan lem no ajin jar kan kata kadi jing e mendai tang ni ke ria barok khot ki nap keleng ke jela bagi laya fun ke jing e kadi katahi bagi mdan shu ka pisa wat ban thiet ye khaw ro te kuma pi ong menta pi wan chene sha thain riboi ban lum ru yu mar rep te ke i par ke jing e jung pi na kalyang ka seng ba pi haba pi wan lum ikini mar rep ban supply sha slong la ne shiki we par ki saka jung ra ban kumbala ong ka baningkong hi kadai ke jing bom pli jung kini ki dukan apo shlong bat ka ba aru kadai ke jing jelai palat jung ni ki jhur ki bana shabar ke pi gini ki jhur bawan na shabar ngimtip katno ki ai dawai katno ka jing kwat ke jing kia tare ki di pada hakador ka batat ba ke perlong ru yengi ki nong reba inyo e kador ka batat namar ka jing jelai jung ni ki jhur na sha asam mat kuai tengi kenturu ika sarkar ba la dalong ka bala ban wan shalan ni ki jhur na shabar tang kitu ki bommi nang ne kan rei menta kum uso saw rung ilami u Brisbane ru lami
nang tahu tursor ngibun nang tahu salad kibun te kumi kini ki jur rep marep jungi te subha menuman rakin na asam kenang bakino rep jungi ken lakin bandi te kum sebentar ba kayap ka im ke don ke insurance mo tanam ta kinong rep hi try fi president seng rep hi don jing ti ban ajing mut le me kinong rep le insurance hai pi kadon kani ka insurance kain naga government of India hanri hadu menta ka government of Meghalaya ka basusi kalong ba kimpat notify hadu menta yaki ki mar ki bangi ngila ban le ti insurance nakleng jungi kum ka sangi kloi ban ai awareness re nakleng jung government hiru kampat notify yaki ni ki judge marep ki bangin le insurance te ka syam jing bha namar ba lada ka government hi kam pentip sengi kumno ban le ki insurance tingi shu tip tang hal air kan re haunong rep hi kam poi ka jing tip bat kam don hiru ka jing betha ka basyai kan yaki marep iu ka bangila ban le insurance cek kentang ya ke par ka message ke bapiku aban ai ka sarkar kenang bakan la ban penim le me ki perlok no rep juki ka khubor ka bangaku aban pha ka sarkar ka long ba phi kum menta hoj ha bakhang kumne ka government ka kanmau hi yonong rep watla katar watla ngimla bandi henry ka kanmau te ka jing ketu ka long ba la ka long ki breu sarkar la ka long ki he ki han kino ki breu ki di ban buram ke yonong rep ngi i teng ha balai sepo office ru yonong rep ki i ben pha teno gino ki breu ro mar tang kariam ka bet ro kumta unong rep tama tengah kwa bakin buram ken mar unong rep udai kumbangi ong di budlum jagari bat ka jaj ben reu tada undon nong rep te ken ngini abam tengah kwa ro baka government ka di ban pensilur ken ka kamrep kamriang kanang bah ka wei kesngi ngingin long self sufficient ken ini ki jajur numbai ken ban syania tan syabar kanang bakin im ken kinong rep jungi